ban weng ban ïa ka eh ka shon na ka bynta jong ngi u khun Khasi ba i la ïakhun mynta na ka Independence Day. Te dei na kata ka daw ba i sa ïeng Independence Day namar ban ïoh da kawei kawei ka seng dkhar. Namar ïoh lehse ïoh don ban weng ban ïa ka eh ka shon na ka bynta jong ngi u khun Khasi ba i la ïakhun mynta na ka Independence Day. Te dei na kata ka daw ba i sa ïeng Independence Day namar ban ïoh da kawei kawei ka seng dkhar. Namar ïoh lehse ïoh don ban weng ban ïa ka eh ka shon na ka bynta jong ngi u khun Khasi ba i la ïakhun mynta na ka Independence Day. Te dei na kata ka daw ba i sa ïeng Independence Day namar ban ïoh da kawei kawei ka seng dkhar. Namar ïoh lehse ïoh don kano re kano.